Halo prolog sa sisin pat nga pediang songbai pi sa kani ka video ko jonga kani ka por ka benta te ningkong songoban ai ngo ya ublei ba lari lu sumar bat kumjo yang ya piru kumjo hagani ka por ba pepe kani ka video jonga te kani ka por prolog nga kwa ban ya thu ya pi mo ba ngalada batai hakawei naki video ko jonga ba ka ni ka YouTube channel jonga kala sa hack la ne kala sa hijack te hakan ukur kom ka hack bat hakan ukur kom ka hijack ngan nyathu ipi ngan batai ipi kham tam mo kani ko long ke ka ba don kam ba penyatip namar prolog da ja kum kini ki ka mod om dai baki hack tang ya ka YouTube mo te kini ki nong hack kini ki nong le dusman ki hack ya ka YouTube jangan mar baki ui namar ba ka don jing mantoy ki ban yo ban penya ja kani te kamba try ki ba na prank jong pi ki ba page ro la bon ba la shoot tap de ki video game gitu ki PUBG ki Free Fire type ki game gum gitu te gum gitu ki hijack ki le hakata kom ni ki hacker te kawai ka ba kham long important nam ta jong pi prolog ko ban ong gum ni ba bon na prank jong pi haka mobile ko jong pi menta phila ya panon kam ni ka net banking kum ka Google Pay ka GPay la ne ka Phone Pay la ne ka kata ka badai mau kini ki line net banking kum tu te nga suka ban advice se phi ba pin ya kiar na ka ba phia download klumar ya kini ki apps kam tam kum tu ki jingle kai game mau kum ki teng ni ai ki mobile ki khon te lada pi bat ya ka mobile ka ba pi bu ya kita ki dan kam ya kini ki online transaction kom ki GPay ki Phone Pay sngoba ban kiar na ki khlung wat am ai than ya ki khlung bakin pran kam ya ka mobile ki jong pi namar kin sakwa ban download ya kata ka game te lingba ki tu ki jing upload ki babun kom ki tu ko mod na ki tu ki game hi ki la ban yo ki brio ki ban hack ya ka mobile ki jong pi te le se ki la ban sim kaburu ya ka ka ba link ba ka account ke jong pi ba pinan kam haki mobile ke jong pi ti kani ka wei perlok ngaku aban ong pi ba long husiar na kani ka wei ti ka ba dei bat ka jong nga ti nga pat don bok ba ho ngaru ngale net banking ngale Google Pay Phone Pay kum tu tang pa nga pat ngale da uwei pat Gmail la ne uta ka Google account mo ngamle lang bat ka tu ka ba dei jong kani ka mga connect bat kani ka YouTube channel tangale la ka jong dadi mangale lang kumut ngaro la sa rong lut ka pisa ka badon te kalong kata kalong save no yang namar baya ka to ka we ka account jong umla ban play te umla ban sim kabu te uyo tang ya kani ka YouTube channel te ula control no mo ula le mo ula penyaj mo ngamla ban le yesu te kumba PUE ba ula upload kum to ki video te bang page ngamla su ban le ngala long kum nong page kum upaj ba te bangan wengi gitu ngamla bangan le ru ngamla te kalong kata kurkom te kata gue kalong ka jing batai na kaliang jonga piru ya long ki bahusiar ban ya pen klan yu password jong pi kanu kono ka mobile pi pran kam ya ka Gmail hapo ka mobile pi le te le ban change la komno ya password na ka por sa ka por la komno change no si banai change no the way namar pi pen ne uju ru kam bha kata te bat kawai ka bang ong pi mene ya kiar na ka jing ai than ya ki khlung ki bele kai game kum to ki ko ban download game si phang da wei kani ro ka long ka jing ma ka ba up sakmat ban ja kum kita ki baro tina kaliang ka jonga ka ba nga sa hack ka tu ka channel te ngala persang ban tre sitom hi tu manga don ka jing kermen ba ngan yo te ling ba ka jing tre sitom ka jonga te ki ngadon ru ki perlok ki ba la yarap yanga te kum ba don ka channel ba don te ngala contact yu ngala thu yu te ma la ajeng mut yanga ila ong contact ya ba kidrina nong room mo nomor uturu utip ba nomor la don ka channel jong uru la sa hack man chua tinga contact ya ma batai le kam ta ong kum ta te ipen batai ma te pen ya kendu bat kita ki perlok ki ba la ban yarap ya kani te hadin kata te ngala kontak bat ki te hadin ngadon sawe ru perlok jangan na Delhi te utaru la yarap yang ula penle kila pentre sitom ba kila ajeng kermen ki ong ba mlilei ra kane ka YouTube channel jong pin sayo obiang te ka badon kam pat nakaliang jongi kum ki lada fide ki YouTubers lane kino ki brio ki ba phi penan kam mobile ban penan kam kini ki transaction ai te fide ban kan mau tang ka wei ba fide ban yo password
ya ka email address phim dei ban klet phi dei ban bu jing tho tang tangi ki jing long bre jong ngi login tang chi phang au tang chi sen kum tu kumut hadin pat ngi klet no ladang ngi klet no ngim ken mau shu ladang ngi you pat long ka wara jing ngi dei ban bu jing tho kum kita te kum ki transaction euro kum ka account number ki transaction ki badai ha ka to ka gpay la ne ki bank internet banking apd ban bu jing tho la ka jong haki notebook jong pi khanang bala da ja kum kini ki ek bar khoi da pi kwa ban pha sol kan long da ka basuk ti manga nga la tre sitom bha nga la ya le ban ya contact bat ki makiru ki la ya rab te bede bat kini youtube channel te ka long ka process ka bon ba machine bala hijack breu la control te kalong ka torkom ndrei makipat ki yarap kum to ki pen keren support youtube channel nomor ki degi kitu mah kidon kita kiperlok mangan itu we u tek technical shibam bad u technical israel kini gide giba sa yarab hanam ta kini giba sa hack kamtam ki youtube channel te indala batai ka detail nomor ki bon ba ngi hab batai ngi hab ai ki jingdan kam ke ba ki laban penle te kabai dei bat ka jing yu jonga te ka dei tang ka we ka ba ka don ka sponsor kawan mo ka message kabasa ai sponsor kum tu ya kini YouTube channel ba penmi advertise yang kane ngin seo kat no phishim kat no tinga jing yun marbun ke sat long ha kita gerkom bon ba YouTube channel kum tu ki bala kham keu ki penle long ki sponsor kum tamo kini ki pensna advertisement penmi lem ka advertisement ka product jonga ki YouTube channel jong phi phishim kat no ngin seo pi te ngala kumi i kata ko ga kamil te ngakum klik kenya ka tanga klik pad hadin ngala bu ka dor kum tu tang la itu te kila agree kata ru hadin ba kila agree kata pat te ki ong ba sa klik ya ka link kanang bangin la ban share pi ya kita ki idea kum no ba pensna ka advertisement ta ka product ka jongki tendala adap ngamar sne klik ya kata pat tang sipang ka mobile jonga kala hang no klam la pnon kam su si teng gantai ai kala hang te da ka hang ta pat ngamla su ban lai kala hang we kum tu sebak hadin si teng tang la ngasa on ka mobile nga la adap on ka mobile pat ngape om dan su ka ai bro la adap wrong load na do ki dor na do ki video na do kini ki mobile phone number ki badon haka mobile jonga ba save ru om dan su we ru te la adap plia plon ka mobile te haka ta ka por pat nga persang ban check ya ka YouTube channel ru kamla su ban play bat la da weng dot ya ka to ka email jonga ya ka yo password ru la da change the way ya phone number ru la da change mu do way te kala wara jeng hangta te halor kata nga persang ban wat kumno kilat kumno ban ayu mo te nga sapoi ban ya kontak kum taru te ngala persang ban wat ngala page ngala le research ngala page na ki YouTube kumno ki batai kumno spangkane te hadian tapat ngayo ban ya kenduk kum tu pat te ki daga jing syania ya kiru daga jing syania ki makiru ki ong hila pi syania kumur channel jong pi kan yo abai la da pi don ga jing syania nomor ngi hab syania hi nomor ki ba penle nomor kum mangarung aset penle ki YouTube channel jong ki bon ki perlok ki ba mlong kane ka monetization ngaset penle te ngi hab share ki ya ka email address ba yo password te khanang ba maki ki la ban yu te kino ki bale YouTube channel ngan ong ya pi ba pi de ban don ya ka recovery email ID ka way ba phide ban link bat ka to ka channel ka bala da connect bat ka YouTube channel te phide ban nang gum no ban don sa ka way pat ka recovery channel ka recovery email ID la ne recovery phone number phide ban pandap te la da phim nang ban pandap ya kata ngan sa batai pi ka way ka video te khnang bala da ka to ka channel ka way ka email account mla ban play show te la ban pan kam link ba kata ka recovery email address khnang bala ban yo ikitu ki ege khoj khnang ban ka YouTube company ka la ban pha message Shapi kenang ban yo ban yu teladam don gajing kontak mereka kan sem jenjar ba te kalong kata kurkom te ngatrai prolog pi long ki bahusiar nang ni sakmat wat om yang than ni kita mau kin don ki email ki ba per ki ban wan kum tu ki ban ong e pi ngen ai kata ya pi penle advertisement yang kumta te mde ban gop than kum kita mde ban kwa la lot bat ngede ban start ngede ban trace tom betang na la jong ka idea dai ban kwa kita ki eke bro ladang kwa kum kita kumut kala ban jia te dan bok ba mangaru nga ngo ba nomor ba balai ka leng ba jeng yarap jongki kumut nga la yo biang ya kan di ka channel jonga te ngala sedang ban upload hadin bala ada yo ka channel tip kila ka jeng upload jong utu hacker ula ada ai copyright strike adu lightly te haka arpulai tarik kabade menta ka singi banga shoot kan video
kemud kin weng no kila ada pak message ba pila yo copyright strike lightly kemud ya ka YouTube channel yang pi kin weng no kin terminate no tinga nga la persang ong ba hoj kata mo la bu te la chu ong mo da kila delete tem nilai ngin saya apply bang hadin tambah ladangi apply hadin ru la ban yo tambah kan simpor bapat ngin hapa review ya ka YouTube channel jongi ngin hapa kini ki expert ki specialist kin review la da ki sempat kin sa release bang ya ka YouTube channel te kalong kata kurkom te perlok nga aku aban ong ba ma phi kum ki perlok YouTube ba phi le ma phi yu sengawa ban long yu ba ban sumar ya ki channel ki jong phi ti nakaliang jonga ngam don jing keno nadu basdang hi ngam don jing keno you hoj kila ban don ki brio ki ba persaya nga ki ba keren kum ni kum tain rei wat ya kiru ngam keno namaro ngatip maki kimla ra ban le ya kani ka kam ka ba ban pensneu ya ka YouTube channel jonga ki brio ngatrai kim kimla ra ki ditang kita ki hacker ki hijack ki bala long experience ba ki ba ki bala imbe ya kani ka benta tingam don ke jing keno you know kila don ki perlo ki ba ong all ale utal ong em kimla ra ban le ya kani kam dei ka kam ka besuk ban le ya kani te kim dei de kitaru ngam keno you know ngam keno ikitu ki don ki bon ki ba long persa ling ba ki reaction jong ki te ngam sim jing keno ya kiru namang ngai scam ba maki le kim tip ya kani kim banai ai ki ban le kat kum kani ka kam te to perlok ta hani ka por nga songoban ai khuble phiru bat kum ju ru ki bala irap yang baro te to ngan pankut no ikan video ngan senang bateng bat ngan senang ya kendu pat haki we ki video ka man senang wan khuble sibon